Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka tanat puli puthi ka sarkar jila kala penmi agajing penbena bagi khna kimdei ban sngoth bakla baga scholarship bagi layo hakini khniat sngi kadei na ka CM scholarship scheme hendai kadei ka first installment ka bahap hapo ka umbrella scholarship jong ka post matric scholarship nak benta ki khna ST bala penmi da ka tanat puli puthi ka jila kat kum gajing yo na ka sarkar India ya kani ka scholarship la de penmi ha ka benta ka baningkong ni ka first installment But yagani an penmi haki ar nilai benta kat kum gajing penmi naga sarkar India. Haka kedua kubor bala penmi do commissioner and secretary katnat puli puthi ke jela lethu bai ka CM scholarship scheme an sa penmi hadian but an sa penbena kumnu ki khna kimle banyo e ka scholarship. Yag benta baningkong jong ka umbrella scholarship la penmi haka ar phauterik jelio arhajar arpusan nak benta ki khna puli ki badai ki ST jong usnam arhajar arpusan Bat gidon hundred hajar ngut ki khna ki blayo namar ki ladab link ne penya so yu Adhaar haki bank account jongki nak benta ke hnyo hajar khandai spa arngut ki khna ki bompat yo ladab pha shaki ha u number ubaki penankam link ba ka national scholarship portal bagi de ban link ni ban update yu Adhaar haki bank account jongki nak benta ki ni khna ki bompat link yu Adhaar lai por khatsan sngi bakin pendam but hadian khatsan sngi kin sayo economic scholarship lingba ka national scholarship portal ladakim ling yu Adhaar kinamla banyo ek scholarship kinu ki khna banan kam jing pensha kin phone hagini ki number hanyo not san not lai hanyo lai sau hanyo lani khandai not hanyo san hanyo sau khandai san hanrio